Halo, perlok berok hati. Hot. Aku lagi yang episode siapa? Hagan eka YouTube channel jangan iba terlut kayak gini mah. Dia mata namar ba ngapin pi ngatra ba pila ya tip mah ba balai ngala upload no kan eka video hapo kan eka YouTube channel mah namar ba ngala ong bat ngala tu apisia ba katu kawai ka YouTube channel jangan ka ba real ne kita ka original kedai ka ba long kalawan restrict mood te kalong kalawan copyright claim ka video te kala remove te hap up haduk khandai post ni te ngam sngola sha ngam sngola up mo te bat ka ro kana mong syura namar ba kalawan restrict mood te kalong kala remove te hadin le te kan sa remove bet direct ka channel te sumba ya kershan bat ya support ba ya like ba ya subscribe na ka channel wat am ya tension wat am ya kuslai than ni ta te ha namar ba kan ni ka video kuma mentas ni ngan pentip bat ngan ya thu efisien mo namar ba don ki parok janga ki ba ong bat ki ba kwa pentip mo ba kum no ngin yo ngin apply VBAS này kum no ngin yo ta u VBAS mo and in free fire te pen hap ngap bahas step by step bat kwa pentip ya ta te hoi namar ba kan ni ti ngatrai ba pi la ya tip ba kila ban le tang ki YouTube ba te hoi la kwa pentip kan ni ka ba kham sha te sum bahasa ngap bahas step by step mo te chalo các bạn nâng công thay bà phi lại tiếp hero và cho cái bà một bạn apply tại WeBet mà namar bà kila bạn apply WeBet tăng ki YouTuber là này kita ki Instagram kita ki Twitter TikTok TikTok ai mà cái bà là tam ka san lak ki follower te apa YouTube pat pihak dan kam tang silak te dapat ko aban te begane te kaban kau ngan pen isu akam na ban apply ta YouTube partner program mah tepet mah kaban kau pila ban pli Chrome jong phi te search be hang ne PAR kene na thai pli I kene hang ne pla mi pet kom ne partner program youtube.ff.kirina.com te search hai be search te hang ne kala mi na thai pli I ka de gan ne prepare partner program te choose hang ne te hang này apply thì ai bạn hang này apply klik apply thì phải dalam dap nang to phải kalau mi hang này apply partner program application thì phải hang này pin hấp thọ step by step yaki detail jong phi yang ta ki long ta ki detail jong phi ki kertang gi ID kita your official name as ID thì hang này pin hấp ai kata ka ID Kim Jong Phi. Dia kan ka phone number pinhap ai ka yau number phone Jong Phi teng channel ne pihak ai ka kerteng channel name Jong Phi teng ne channel link pinhap copy ka link channel Jong Phi te pinsa ai hang ne pinhap sa answer to tek subscriber sebab kena ngot pila dan subscriber te pihak tho ang tu. Why do you want to join program maximum? Kini ka ang why do you want to join partner program ko ang pabalay pikwa ban join bat ka partner program te pihap yato bang akwa ban join ka kane bang akwa kumta mo bang akwa diamond dan akwa WeBet kumta ter te kane ko what kind of content do you upload te pihap yato ki nomor ko ang kai ki content ki ba ki kita ki video ki ba pi upload apa ke YouTube mo te pihap yato kumta ka video ka bang upload apa YouTube dan apa Instagram kumta terta kedai ka video free fire do you face cam ke một con phi là lệ face reveal là này mà mo hopper bật phi là cái game phi idol này em thì là phi là bên thì ông bị hỏi là phi bên thì ông bị nó thì address phi hấp nhất thôi cả snong jong phi cái tăng snong jong phi thằng này cả real bị cái ta thế hỏi thế này thì đó đẹp comment sai bạn này sumet thì đẹp sumet thì có một cái lạ lòng thì mình ta phi là bên phi cái này cái chừng bên tai là cái sim á bậc cầm bên này thì phi cái ông bên này nap ya ka phom application WeBet bala penbiang daka gerena kemot kajing penmi ya ka private mo penmi ha kano karkom kumno kar por kano ki kumta ta mo la penmi ha kano snap ya ka ka form la ju sam leng ba ki social media ne website chong ki tekne ko ka pat ka ong ne la manjur pa pin yo ya ka WeBet ha ka private ka bala yo I ha ka profile jong pi bat ha ka jing la ka jong pi ngatra ya ka ne ta pila tip pak hai mo umi ta WeBet te kemot long kumta ta te pesa ka ne ka we pat
Tikane pat ko ngamne apply na kabenta ka program parlok jong ka prepare balai luit la phi dei unang thao jing tho ne nang pen kala pen bieng ya ki jing don kam chi lak ngot ki nang bot kemot lak ki nang bot kemot ki sub kita subscriber mo hapo ka YouTube tikane ka hapo ka YouTube la ne san like ngot ki nang bot haki social media nang kita terken pihak dan kam san lak ngot ki nang bot kemot lang kita ki follower hapo ki Instagram ne hapo ki Twitter kumta tertar mo ki dai gitu ki social media kene ka we pat kajing sim ta ha kajing le kai tek mo om ne la sim ta ya sim ta ha ki jing le kai free fire bala pen bena da ka sarkar kajing job ne kajing yo ya ka kadang ka bahe kala ban yo ya ka wibat kemot long kan ne ka dit ka to ka tournament long tournament e-sport kum do mo ki bala he ki bala pentip da ka sarkar kum to bisa don be kum to berabar hi jan man ka por hi ka don be ka to ka tournament mo ka bala penia be da ka sarkar kum to namar ba ki sai pen me be kum to te ngatrai kan ro plus ngato te sapet sakan ne ka we pat te kan ne ka we pat ka ong kum ne ka kirina kan besar benia ya ka application jong phi bat kan pen sai kan pensisa ya ka jeng tip jong phi ang kum tak kan besar mo hato ka piden em uta youtuber piden em kata kai kibar phila yo ita kisan lak na ta ki kita ki kum ta ter kita ki si lak subscriber kan kita ki views ai mo kat kam ka jeng don kam ka gerinan mar pi hab ya tho te ai tikne ko per ong me ai ya ki kot ki slabat ki jeng tip ki badon kam kum ki id jong phi ha ka jeng la kai ka kerteng pendon kam bat ka jeng si pensisa ya ka jeng sim bentah ka jeng la kai la ne ka jeng pediang ya ka program perlok kemot kane kalong kong kumne along pihak ai ki kot ki sla ki bai de bat kum ka free fire te lene kata ka jing la ka sibo pa pi job tournament lang pihak pen sisa bang ade uta unang job tournament pihak pen i ka proof kata ka ID lene kita ki ai mo kita ki kum ki jing don kam te pihak ai ro pihak ya tu ro ba ngade uta unang job kita ka free fire ta ka tournament ka bahe ne championship kita kum ta ter te sakane ko pat kane ro kade kata ka last option mo kata ka ba ong kan mau ba ka rukom apply ya ka wibes kala ban kelah bat om baro kinong apply kila ban yo ya ke jing menjur kagirna ka don ka hok ban ai ne kanta ya ki wibes kat gum ki kendon ba ki jing pet jong ki jing pen bet jong ki te long kum ta kan chibo la phi bakala la ne la phi thok la ne la phi sulam ler phi apply kai kum ne kan tai leng kumot ka kirina la ne kata ka tim gerina long kan nama re phi chibo la phi apply kat no kan no ro chibo la phi pat don re kum ta ki jing ong le ta ki jing pen i le kata ka jing no kat kum ka jing long kum ta ka jing pen sisa mo ba pila yo ya kita cuba pila job tournament pihak pensisa cuba ba pila don kita ki subscriber pihak pensisa cuba lada pila don kita ki follower lang pihak pensisa kan bangala don kum ta lang pihak pen i backup proof mah te ngatrai ba pila sung tho ba pila sai namar kan ka video ngam om dei banga ong bangala yo ma yuta wi bet ndai nga chupan sai ba kom no ban apply yuta wi bet namar ba long sebut lah dak don kita ki bala dak 1 lakh subscriber ni sebut lah don kita ki bala kai tournament e-sport kum to ki bahe mah ki lala ban yo ya kata ka wi bat nang pi hab nang ken ban apply mar kan am dei banga long ta banga suba tai bit re kan ngade ka jing lap la ne kata ka jing sisa junga kat kum ka jing kali jongan apo ka YouTube tim mah bakal jubab yang akam ne kam teh te ndai ka jubab yang ada ka parang tang bangan ngapat ngapan kala ka kasih kan te nga try lada view ajeng man try nakan di ka video mah te sing ba saya share like comment bat saya subscribe te tangkap nih video ro kalakot dengan saya Syam Paraka next video